Wat tang kawei ka post peon hap ban siew 5 haduh 10 lak. Lada don kata ka 50 lak, la ïoh wad kam, la seng kam la jong. Hynrei nga sngew ban ong kane ka dei ban poi sha tyndong shkor jong sorkar, ka dei ban ïit bniah ïa kane ka jingpang pynartatien ïa ki samla. Lada kum kane ka jingkhanglad kan ïai bteng ïa ki samla wad kam wad jam. Kumba ong uwei u samla tu ka sngi da kynduh ïa nga, lada u khulom um treikam, ka sur kam treikam, kan sa poi ka ïa ba ka suloi kan sawa ha kylleng jong Pynïaryngtrep. Nga sheptieng bad ngi don ka jingsheptieng ba ka jingïoh umsnam ba shyrkhei kan mih kum kata. Bad kata ka long ka jingïabam para mei. Ka jingïabam para mei ka sdang na kata ka bamsap bampong. Ka dei kamram jong ngi iwei pa iwei kum ki nongshong shnong kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka imlang sahlang. Ngin thaw thymmai nangne shakhmat. Ki para ri, ki para doh, para snam, haba ngi kren ïa ki issue bad ki mat bapher bapher, ngim shym la klet ban kren ruh shaphang kata ka education policy, ka system hapoh ka jylla jong ngi. Namar ba ngi tur kylleng sawdong jong ka Ri Hynñiewtrep, ki don ki khynnah skul kiba hap ban ïaid kjat 5 haduh 6 kynta tang ban poi sha skul. Ki don ki ïing skul kiba tang shu wan u slap la hap ai shuti lynter. Nga dang kynmaw mynba dang long president Bah Daniel Khyriem, ngi leit jingïalang kawei shapoh West Khasi Hills District. Nonghikai i ong tang shu wan bnai lyiur ngi hap ban ai shuti. Ha ngi peit ïa ki ïing skul, dang kham bha ka skum, ne dang bha ka skum, ka sum ba shu tap malu mala. Kaei kaba nga kwah ban ong sha ka sorkar ka long, lada ki kwah ba ka sorkar ka jylla kan kiew, lada ki kwah ki samla kin kiew, kin nep ka jabieng, kin kot bor bad kiwei pat ki jylla ba marjan, ka pule puthi ka dei ka waitlam kaba kongsan tam ha ka juk ka jong ngi mynta. Ngin khmih lynti kumno ki briew ba na shabar kin wan ai ka jingshakri ba paka ïa ka jylla jong ngi. Lada kita ki trai ri trai muluk ki dei hok ban shakri, kim ïoh ïa ka kyrdan pule bad kim ïoh ka jinghikai ba biang tam. Bad dei halor kata ka nongrim ba ka seng ka pynsngew sorkar ba ka dei ban phai khmat sha ki nongkyndong ban shna ki skul kiba paka ba kan ïarap shibun. Mar kan shem shitom haduh katta katta ïa kito ki longïing longsem kiba wan kiba kham ïuh kham duna ka ïuh ka kot ban phah skul ïa ki khun tang ne sor Shillong. Jan lada ka sorkar ka thaw ka shna ïa ka jingka pule ba bit ba biang man ki district headquarter, kan dei ka jingkyrkhu bad hangta ngin sa ïoh ïa ki samla ba tbit bad ki proh ka jabieng. Bad hangta ngin sa ïohi ba ki shnat treikam bapher bapher jong sorkar jylla ngin sa shong bad sa pynïaid da ki samla ba dei ki trai ri trai muluk. Hynrei lada phi kren kum mynta ïa ki post bapher bapher khamtam ha kyrdan officer ter ter ha secretariat, mano ba bat ïoh lakam bad mano ba bat ïoh shabi, dei ki briew na shabar. Hangta kein ka synjor, ka rukom pyrkhat pyrdaiñ bad ka synjor ïa ka tynrai jong ka ri bad ka jaitbynriew ba kawei.